Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jaka. Te kan sa poi ruh ka por lehse khamtam kine kiba ïatrei ha kane ka jaka, lehse kan don kum kata ka por kaba ka jingim briew te ngam tharai ba phin shu ïa shong sah bad nga baroh shi jingim. Phi lah ban kham biang ka kam ka jam, phi lah ban kham ïoh ka jingtrei kaba kham biang ka tulop. Te phi lah ban don noh sha iwei ka jaka, hynrei ka jingkyntu ka jong nga ka long ba kam pher lada phi jngai na ngi, tang ba wat nym jngai na U Blei. Kynmaw barabor kumba nga la ju hikai ïa phi, kumno phin duwai, kumno phin pule Baibl, kumno phin rwai ïaroh, kumno phin ïeh ïa ki jingbam, ki jingmlien, kiba sniew baroh khoit. Kan sa poi ka por ba lehse phin don sha kiwei pat ki jaka, ym don ba sneng ba kraw ïa phi, hynrei ai kein ba kaei kaba nga la ïoh ban kren kan ktah ïa ka dohnud jong phi. Wat nym ong shuh re, oh, dang don mami te nang sneng mynta te ym don nang sneng, ngan ïaid ha la ka jong ka mon. Hynrei ai ka ktien kaba nga la ïoh ban kren na kawei ka por sha kawei ka por kan sah ha phi, namar ba ngam lah ba ngan pynbor ïa ki briew ban ong beit wan beit man la ka sngi ba ar shane, kam dei ka kam kaba suk da phi sah lei sha jngai. Te phi sia kiba ïa sah hangne hajan te phi lah kein ban wan, hynrei don kiba na jngai, hynrei ha ka kam te phi poi sha kane ka jaka, la dei ka por long jingïaseng phi ïoh ïa kane ka lad, hynrei kan poi ruh ka por kaba phin ym don shuh bad nga, wat nym kheiñ sting te. Hynrei dei ban tip kata ka por ban shakri ïa U Trai, dei ban kynmaw ïa kiei kiei baroh khoit. Ba lada phi sngew burom ïa U Blei, ba phi sngew burom ïa kane ka ministry, te kane ka lad kaba bha tam, kane ka YouTube ka don, kaba phi lah ban peit hi man la ka sngi ba ar, phi lah ban trei da miet, phi lah ban pynlut ïa ka por hangto, bad phin nym sngew marwei, phin nym sngew kynjah ba lada ngi la long jngai na phi, hynrei ngi long ryngkat pat hi bad phi lyngba ki jingduwai bad lyngba ki jinghikai kiba nga ïoh ban pyllait na kawei ka por sha kawei ka por. Nga la leh khnang kine ki video namar balei ngan ïathuh ïa phi ba ha ka por ba ngi leit pule theology te nga ïoh ïa kawei ka jinghikai kaba u pastor Ainam, ha kato ka por i dang dei, i ym pat dei re pastor, nangta i la long pastor, na i Sir Ainam ngi ïoh ïa kawei ka jinghikai kaba i ong, haba phi leit ban ïalap, kynmaw ban hikai ruh pat man la ka taïew hap ban bsa. Namar lada phi shu leit ïalap phi pynlong khun dujok. Namar mar syn leit ïalap ne me ki briew ban pdiang ïa U Jisu, mar syn pdiang ki jingtynjuh ki wan. Hynrei lada ki ïoh jinghikai man la ka taïew pat ki khie im beit. Kim tlot te kim hap. Te ainguh ïa U Trai ba kane ka YouTube channel ka dei kata kein kaba haba nga la ïalap mynta ïa phi ne sia, ka mut lada ngam don shuh hajan jong phi te kane pat man ka taïew ka lah te ban ïarap ïa phi. Ka mut nga thet kti, nga lait na ka jingtim ka jong U Blei. Namar ka long jingtim ïa kita ki briew kiba nang tang ban leit ïalap hynrei kim leit pat ban hikai. Ka mut kam long kein ïa ngi ba ngin shu leit ban ïalap, ngi ïeh la ki ïeh noh, ngi pynlong khun dujok kein. Namar ba ngi shu long kumba ngi shu leit pynïoh khun, ngi khlem leit bsa te. Ka long kumta kein, leit pynkha te leit pynkha balang kein. Namar shisien ba la pynpdiang ïa U Trai ka mut ka balang U Khrist ka la kha te ha ka dohnud jong phi. Te hynrei haba phi la kha ïa ki khun lada phim lah ban bsa, ka mut ka la long ka pop. Te kane ka YouTube channel ngan ïathuh ïa phi, ka dei kata ka lad ban hikai. Te ka mut ngam donkam shuh kein ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei, ta ka daw nga nud beit ban ïalap ïa ki briew. Haba nga shong hapoh kali ruh nga nud, nga shong hangno hangno ruh nga nud, namar balei ngam pynlong khun dujok kein ïa ki. Te kumba phi sia mynta phi ïalap, phim pat lah ban ai ka jingkren, phi lah ban ong peit ïa kane ka channel, ka mut phi lait na kata ka jingmynsaw. Hynrei lada phi shu ïalap beit, phim ong pat ba kin peit ïa ki jinghikai man la ka taïew, ka mut ngi pynlong khun dujok ïa ki. Te lada ki treh kim treh ka sah ha ki, ka kamram jong ngi, katba kum ka jingpynïaid beit jong U Blei ngi la pynïaid, ka mut ngim donkam ban ai jingkheiñ ha khmat jong U Blei, amen. Te ngin ïa phai lang bad nga na ka kyrteng kaba ngan ong biang kajuh ka kyrteng, ka mut, ka spah lane ka pisa. Ka spah lane ka pisa, bad ngin ïa phai lang bad nga Nyngkong Korinth ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11. Hynrei, lynnong ba 5, Nyngkong Korinth lynnong ba 5, dkhot ba 11. Hynrei mynta nga thoh ha phi ban ym ïalok lem bad, ban ym ïalok lem bad uno uno u para bangeit, ïa u para bangeit, u para bangeit ïa u lada u long uba klim, lane uba i kwah lalot, lane uba mane blei thaw, blei thala, lane uba kren beiñ, lane uba buaid, lane uba khwan eh, bad ban ym ïa bam lem satia bad uba kum uta. Te hangne phi ïohi nga ïa kren shaphang ka spah. Ngi ïa kren shaphang ka spah hangne. Hynrei ha ine hi i juh i lain, tang ha ine hi i bynta, ngi ïohi ba ka don hangne ka pop klim ruh ka don, kaba i kwah lalot ruh ka don, te kane kaba ka jingkhwan ruh ka don, kaba buaid ruh ka don, kaba mane blei thala ruh ka don. Namar balei? Kane ka ïahap lang ha ka jinglalot spah. Ka ïahap lang bad kane ka jingkwah spah jubor. Te shuwa ba ngin ïa leit sha kane ka bynta, mynshem taïew nga la dep ai katu ka jingkren ba ïa ki khun ki kti kumto, ki khun ki kti kim dei ba kin kwah ïa ki kmie ki kpa, ba kin ïap noh kloi kloi, ba kin ïoh kloi ïa ka nongkynti. Te hynrei nga la klet pat ba ngan ai kane ka jinghikai ba kum ki kmie ki kpa kim dei ba kin bat sah ïa ka spah jong ki ha lade haba ka rta jong ki ka la noh. Ki hap ban peit ïa ka rta ka jong ki bad ki dei ban pynbate lypa khnang ban lait kano kano ka kynrum kynram ynda la ïap ki kmie ki kpa. Namar bun sien nga ïohi ba ki don kine ki briew kiba ynda haduh ba la ïap ruh ki khlem pynïabynta ïa ka spah ka phew kaba U Blei u la kyrkhu, ka mih ka kynrum kynram. Ka mih namar balei? Namar ba ito iba don ito ka spah i bynnud te ban ai. Ban ai noh, i kwah beit ban bat ha lade, i kwah beit ban control lade, i kwah beit, don ki briew kiba haduh ban da dkut mynsiem ruh kim pat lah ban ai haduh ba ka mih ka kynrum ka kynram, ba uba kham don bor u la knieh da ka bor. Namar ka pyrthei mynta ym dei shuh kum ka pyrthei mynshuwa tang da ka ktien la biang. Ka pyrthei mynta ka pyrthei kot, ka pyrthei sla, uba don pisa u leit shna kot, u knieh lut ka spah ka phew baroh khoit. Hynrei lada itai ba dei hok ïa ka spah i la pynbate lypa, i la pynbit pynbiang lypa, ym don bor mano mano ba lah ban knieh ïa ka dulir kaba la ai. Amen. Namar kata ngi hap ban don ïa kane ka jingstad ba ngi dei ban pynbit pynbiang lypa haba dang biang ka por. Ngim dei re ba ngin bat sah ïa kata ka spah namar ba ngi wan thylli sha kane ka pyrthei, ngi hap hi ruh ba ngin leit thylli. Amen. Te ngin ïa phai khyndiat shaphang uba klim. Ngin ïa phai khyndiat shaphang ka jingklim. Ka jingklim ngan ïathuh ïa phi. U briew lada u la lalot palat ïa ka pisa, ka briew lada ka la lalot palat ïa ka pisa, ka poi sha ka pop klim. Namar kata la pynïasnoh lang bad kane ka jingkhwan myntoi, bad kane ka jinglalot, map ïa nga, bad kane ka jinglalot la ïa pynbynta lang hangne. Namar balei hangne ka kren shaphang, oh, uba khwan eh, bad hangne la ong, uba i kwah lalot, ba mane blei thala, ba kumta ter ter hangne. Hangne ka khlem kren beit direct tang ïa ka spah. Namar balei? Namar ba example mynta, lada kano kano ka briew, lane uno uno u briew, ka mut, ki ïa shong suk, ki ïa shong saiñ ha kano kano ka, ha ka longïing ka jong ki. Te ki ïa shong suk shong saiñ ha ka longïing ka longsem ka jong ki. Tang ba kim dei pat kiba riewspah bha. Kim dei pat kiba riewspah bha, bad ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingjia kaba jia shisha, kaba dei ka briew kaba nga ithuh ithaw hi, tang ba lada ngam ïathuh kyrteng kam long pop lada nga ïathuh. Te ki la don ïa kata ka longïing kaba ki ïa ïeit bha, kita ki shi kurim ki ïa ïeit bha, ki la don ki khun ki kti ruh, la bun ngut ki khun ki kti ruh. Te uta u lok u pynbiang bha ïa kata ka lok kat ka jinglah ka jong u. Um ju phah hi ruh ban leit trei shong shakri ha ïing ki briew. U pyndap pynbiang hi kat ka jinglah ka jong u. Te tang ba um dei pat kein uba heh spah, hooid la don hi ka ïing lajong, tang ba um dei ki ïing paki dulan, long kum kine ki ïing ba shong ma ngi, tang ba ka ïing lajong pat. Te kumno re ha ka jinglong briew ka pyrthei Facebook mynta, ïaleh Facebook, ïakynduh paralok bad u briew uba riewspah bha, uba heh spah bha, da la ïakynduh paralok bad uta u briew uba heh spah. Te namar ba la kwah ban ïoh spah, uta u briew ruh u la pynbieit ïa ka ban ïashong noh bad u, bad ban ïeh noh ïa la u jong u lok. Te kaei kaba jia, te ka ïeh noh kein ïa la u jong u lok. Da ka ïeh noh ïa la u jong u lok, ka leit sah noh bad u namar balei, ba don ka spah ka phew. Te u dang tei ïa ka ïing, kata ka por la jan dep hi kata ka ïing. Sa tang shi snem ban dep kata ka ïing, ka por ka shim por ban tei kata ka ïing namar u la tei da ka ïing bangla, ym dei shuh tang ki ïing building ruh, ki la dei ki ïing paki dulan. Te ha ka sngi kaba u la dei pat ban rung ïing, u beh ïa ka, u wan pynshong da kawei pat ka briew. Te ka la dep ban ïaklim bad uta, tang namar ba ka kwah spah. Namar kata balei hangne ka pynïaryngkat lang bad kane ka jinglalot, bad kane ka jingkhwan, bad ka jingklim, namar balei haba la jur ka jinglalot ne em. Haba la jur ka jinglalot spah, ka jingkwah jubor te la don te. Kumba ong i kong, la don tang ba dang kwah ym hun te. La ïoh ka ja ka jhur, la ïoh doh shi dkhot ar dkhot ym hun, kwah bam shi khiew. Hynrei uta u briew u shu bret noh ïa ka kum ïa ka ksew. Namar balei? Namar ba um i bang shuh ïa ka, u la ïoh da kaba kham best. Te hadien sah tang ha jingbabe. Mynta shu shong lyngngoh beit haba nga peit. Nga ïohi ba ym don jingkmen re. Shu i long lyngngoh, shu i long jynjar. La ïoh lok shiphang duwei, la ïoh lok shiphang duwei. Balei ïoh shiphang duwei, shiphang duwei? Namar bym hun. La poi sha ka jingklim namar balei? Ka jingkwah spah. Ka jinglalot spah, palat kwah lalot la don ruh ym pat hun. Namar kata, wat ai kein ïa nga ïa phi, lada ka lok jong phi, u lok jong phi, ngi ïa don katno katno ngi dei ban hun khnang ba ngin lait na kata ka jinglalot spah, namar ka jinglalot spah ka pynlong haduh ban klim ruh um salia. Ban ïeh noh ïa u lok la jong, ban ïeh noh ïa ka lok la jong, tang namar ba don ba pynbieit, ale, wan shong noh bad nga. Ki don ki kynthei kiba, mynta kine ki sngi, ngan ym ïathuh kyrteng namar ngi te ki briew nongwan kynduh ïa ngi kiba bun, lada ngam ïathuh kyrteng kam long pop. Don uwei u briew u ong ba ki bun ki kynthei ki ong ïa nga, ale shong noh bad nga, ïeh noh ïa katu ka lok ka jong phi. Ngan pynbiang lut ma nga nadong shadong, phi khuslai aïu. Te ki shynrang ruh kiba lalot spah ki ïeh noh ïa katu ka lok ka bym lah ban ai ei ïa u. Ka kynthei ruh namar ba ka lalot spah ka ïeh noh ïa la u jok, ïa la u lok la jong. Namar ba u don u shynrang u wan pynbieit ïa ka spah ka phew. Ka jinglalot, hynrei ka jinglalot ka wanrah pynban ïa kaei, ïa ka jingjot. Namar kata, kynmaw barabor, wat ju kwah lalot. Bad ngi la ïa dep kren shaphang ka jingkwah lalot bad ka jingklim. Te mynta ka jingmane Blei thala. Balei la pynïasnoh lang bad kane ka jingmane Blei thala? Kata ruh ka dei ka paralok jong nga hi kaba nga ithuh bha. Tang ba ha katu ka por namar ba ngam pat dei kata ka briew jong U Blei kaba nga la sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei ba ngan lah ban hikai. Nga dang dei riew pyrthei ba ngam pat tip kata ka ktien U Blei kaba long kumno. Ym tip don aïu ktien U Blei ïa lade ruh. Dang im beit kat ba shu im la ka im hi, kat ba la im ha pyrthei kumba ïa im lang kiwei im kumta, khlem im kat ba kum ka ktien ka jong U Blei. Te ngam pat long ka briew jong U Blei, nga dang long ka briew kaba shu im ha kane ka pyrthei khlem ka jingshai ka ktien ka jong U Blei. Te kata ka briew namar ka dei kaba duk bha, te ka la leit trei sha kawei ka jaka, shatei shapoh. To ngan ym ïathuh kyrteng, ka long kumba nga pyntip mo shaei trei. Te namar ba ka dei ka briew kaba duk, u la wan uwei u dkhar, u la imon ïa ka, bad u ju ai pisa ïa ka, u ju pynthied kaei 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 ïa ka. Te ka la long balang Presbyterian, ka la don ha ka balang. Te uta te u dei u dkhar uba dang mane Blei thaw. Te u shait ai ka pisa, u shait ai pynthied ki jaiñ ki nep kumta ter ter, tang ba ym dei hi ruh uba riewspah katta katta, tang ba ban ïanujor bad kata ka jingduk jong ka, te ka mut ka la biang hi kein lada la ïoh ban pynthied tang i jaiñ iba 200 300 ruh ka la kmen bha kein. Te hadien ka la ïathoh bad u, da la ïathoh bad u, te ka mut tang namar ka spah ka ïeh noh te ïa U Jisu. Ka ïeh noh ïa U Jisu, ka mut kam lah ban mane ïa utu U Blei thaw ban ïa kaba ngan mane ïa U Blei uba shisha, namar balei? Namar ba ïoh pisa. Tang ba ïoh pisa te. Ka mut ki mane thala ïa U Blei, ki don ki briew kiba, example, ha ka por da kaba burom to U Blei un map ïa nga. Ha ka por election, phi i ki don ki MLA ki jong ngi kiba leh aïu? Kiba la long Khristan, hynrei tang ban ïoh vote na ki dkhar ki leit ha mandir. Phi i, katno ngut shuh. Phi la i ki leit ha mandir ban leh aïu? Ban leit mane utu U Blei thaw ban ïoh vote na kitu ki dkhar, na kitu ki bym pat long Khristan, namar ba kitu ki mane Blei thaw. Ka mut ki mane thala te ïa U Blei, U Blei ruh ki mane, ïa U Blei thaw ruh ki mane. Ka mut katu ruh ka dei ka jinglalot spah. Katu ruh U Blei um shym sngewbha da lei lei ruh. Ka kham bha ïa ngi ba nga shait ong ïa i khun jong nga, lada ngi ïa ïoh ïa ka spah ka phew, ba ngan buh skul ïa phi khun ngan buh. Lada ngam ïoh da ka ram ruh ngan ym shim, ban khrong ruh ngan ym leit khrong. Phi lah nang ban pule Baibl, lah biang nga la hun. Lada U Blei um ai pisa ïa nga ba ngan lah ban buh skul ïa phi, te da kaba ngan leit khrong ruh ngan ym leit khrong, da kaba ngan shim ram ruh ngan ym shim ram. Hynrei ngan hun beit. Lada nga dei hi ban ïap kyrduh, ngan ïap duk, ngan ïap jynjar ha kaba nga shakri ïa une U Blei uba im, te ai ngan ïap kumta, hynrei nga khlem long kumta. Haba nga khuid ka dohnud ban shakri hok ïa U Blei, ngam pat ju khrong. Wat ha ka por kaba ngam don ei ei ruh, U Blei u shu kren ïa ki briew, ki briew ki wanrah sngewbha hi. Ym donkam ba ngan leit ud ha khmat jong ki, ni ngam don khaw, ni ngam don kata, ni nga kwah bam kata, ni nga kwah bam kata, ngam pat ju leit ong kumta. Hynrei kitu ki briew ki la ïohi hi da ka khmat, ki la isynei, ki la ïa wan ai hi. Ngam pat ju leit ud hi ha khmat jong ki briew haba nga poi kat u pud uba lada ngam dei ban don kaei kaei ruh, hynrei ngam pat ju leit ud ha khmat ki briew. Hynrei ki briew hi ki wan sngewlem hi, ki wan ai hi, wat haba nga khlem pyntip sha ki ba nga jynjar, ba nga kyrduh ruh. Namar kata, wat nym die te ïa U Jisu tang namar ka pisa. Phi i, u Judas ruh kumno u die ïa U Jisu tang namar ka pisa. Kiba bun bha ki briew tang ban ïoh pisa kim salia ban mane blei thaw. Tang ban ïoh pisa kim salia te. Te namar kata la pynïasnoh lang hangne bad kane ka jingkwah lalot ïa kane ka bynta, namar balei? Don bun ki briew kin ong beit, lada phi ïeit ïa nga, ïeh noh ïa utu U Blei jong phi, ale ngin ïa shakri noh ïa U Blei jong nga, bad ki kloi ban leh kumta. Nang don sa kawei ka paralok, u paralok jong nga uta, tang ba kata u paralok ba shu long paralok ha kaba ïa die ïa thied kumto, um dei ruh ba long paralok bha. Uta ruh kumjuh hi, tang ban ïoh ïa ka spah ka phew, die noh ïa lade, ïeh noh ïa ka niam Khristan, ïeh noh ïa ka balang Khristan, leit long Muslim noh, namar balei? Ba ïoh pisa. Te ka pisa kumba nga ong ïa phi, kam dei te ka jingdap kyrhai jong ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Nga la dep kren mynshem taïew ba ka jingdap kyrhai ka jong ngi ka dei U Blei. Lada phi khuid ka dohnud, ngan ong ïa phi, U Blei un pyndap. Bad lada ngi ïap ruh ym lei lei sa kane ka met pyut lei kaba ngi hap hi te ban ïap ha kawei ka sngi, kam pher la ngi ïap kloi ne ngi, la ngi leit kloi, map ïa nga, la ngi leit kloi na kane ka pyrthei ne ngi leit slem ne, ha kawei ka sngi ngi hap hi ban leit. Te kam pher ngi leit ha kano ka rukom, ym lei lei. Tang ba ka khet ka jong U Blei ngi dei ban ïohi. Ka bneng ngi dei ban ïohi. Kat myntoi aïu ngin ïoh makna ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei lada ngin duh noh ïa U Blei, ngin shu ïoh tang hangne ha pyrthei, ngi hap ban ïa leit sha dujok. Te ka bym lah ban long. Bad la ong kumno, lane uba buaid. Balei uba buaid ruh la pynïaryngkat lang bad ka dor jong ka pisa, bad ka dor jong ka spah? Namar ba kane ka jingbuaid ruh ka pynsyrwai ka spah ka phew. Lada la buaid palat, ki don ki shynrang lei kiba la don khun don kti ban wanrah khaw ïa ki khun kaba eh, tang ba ka kiad ïa lade pyndap beit. Te don kiba pynïap ïa ki kmie ki kpa ruh shu demand beit. Balei? Ban ïoh kiad, ban buaid. Buaid da kino kino ki jingdih. Lada dei ki jingdih cigarette ne ki jingdih drugs ne bad kumta ter ter. Ka mut lada phi la buaid ha u drugs ne ha ka kiad, ne phi buaid tang ha u kwai ruh, phi la ju lap ne ba u kwai ruh u pynbuaid? Nga la lap mynshuwa ha ka por ba nga dang khynnah. Ki don kiba ong ïa nga bam bam bam. Nga bam, nga la shit puk, nga la buaid ruh. Te ka mut uno uno ba pynbuaid ruh ka long kaba sniew lada ngi bam. Bad khamtam ba ka ktien jong U Blei hi ka ong, wat pynlut sba ïa ki bym long kpu. Te kane ka jingbuaid ruh ka dei ka pop namar ba phi da pynlang da kynshew ei katu ka bai kwai, ka bai khoini, ka bai cigarette, ka bai drugs, ka bai kiad. Ka la long ka jingmyntoi kaba khraw. Lada phim pat don lok ruh, phi lah ban ai ka kmie kaba la bsa la pun, la kha ïa phi, phi lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei namar kito kim pynmyntoi te. Ïa ba phin thied ïa kito, thied ïa ki soh ki pai, te ei ka met jong phi, U Blei u ong ba ngin sumar ïa ka met ka jong ngi te. Lada ngi bam ki jingbam kiba tei ngi ïoh ei ka met kaba koit kaba khiah em. Te mynta lada phi buaid, phin shu bam lalot ïa kito kiei kiei baroh khoit, kito shu bam lalot te kane ka jingkwah lalot em. Ka dei kata ruh shi bynta kaba ngi shu bam haba kam tei te. Ngi shu bam haba kam pynkdang te, ngi shu bam haba kam ai jingim te. Hato phi dih cigarette phi kdang? Hato phi dih cigarette phi Phi ïoh jingkyrkhu, phi ïoh jingmyntoi, katu baroh khoit shu bam la lot. Namar balei, la bam ka ja, la dih ka sha, la tngen ka met ka phad baroh khoit, tang ba shu kwah la lot ïa ka bym dei te ban bam. Shu kwah tang ban pynsniew. Te i ba bun bha ki la pynjot ïa ka longrynïeng la jong bad ki la pynjot ïa ka ïing ka sem tang namar ka jingbuaid. Pynsyrwa ïa ka spah ka phew. Namar kata ngi dei ban kiar na kum kita. Ngim dei ban ïa bam lem bad ki, ngim dei ban ïa lok lem bad ki, hynrei ngin duwai na ka bynta ka jong ki. Amen. Te ngin peit shuh shuh mynta. Ngin peit Proverb ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 19. Namar kaba 19. Kumta ki long ki lynti jong uwei uwei baroh uba khwan ïa ka jingmyntoi, ïa ka jingmyntoi ka pynduh noh ïa ka jingim jong kita ki trai jong ka. Mynta ngin ïa poi sha kane ka bynta kaba nga la kylli jingkylli ïa phi, kaei ka jingmut jong ka jingkhwan. Hooid phi la ïoh ïa ka jingmut, sngewtynnat ba phi ïa sngewthuh. Te ka ong kumno, kumta ki long ki lynti jong uwei uwei baroh uba khwan ïa ka jingmyntoi, ka pynduh noh ïa ka jingim jong ki trai jong ka, ka mut ka pynjot noh ïa kita kiba don ïa kata ka spah kaba ïoh da kaba shu khwan. Ngan ai example ïa phi, ïoh don na pdeng jong phi, phi don kum kine ki jait jinglong. Example mynta, nga don khun, te nga don lok ruh. Te to la dang ngam don lok ruh, lei lei re, ka mut nga don khun. Te nga buh class ïa i khun jong nga kan. Te nga buh class, te nga don pisa 30,000. Nga ai example kan, nga don pisa 30,000. Te nga pat nga leit ud kan sha ïing i mei ni, te ngam don pisa re. Ka mut ngam don pisa re. Ai bai class ïa i khun jong nga. Te ka mut i mei pat i ai. Te kato ka pisa la jong nga la ïoh ban kynshew. Ka mut nga kynshew spah da kaba nga khwan na kiwei kan. So, namar balei nga don te, tang ba nga bynnud te ban ai. Ka mut nga buhrieh noh, nga khwan noh. Te ka mut nga ïohi kan, oh, para jong nga u ai beit haba nga pan. Te ka mut nga don kan ka pisa. Te wan ka jingpang. Te nga leit ud ni, te ngam don pisa re ban leit thiah hospital ruh, ngam don pisa re ban thiah dawai ruh, ngam don re. Te u para jong nga pat namar ba dei uba sbun, u duh noh ïa la jong ruh, u ai noh ïa nga. Ka mut nga kato ka pisa nga don te ba ngan siew hapoh hospital, tang ba ngan ym siew, ka mut ngan buh noh ïa lade. Nga don te u khaw ba ngan shet. Ani nga te ngam don khaw re tang ban shet ruh. Ni ngi te da ngi shet ja ruh em. Shet jingtah ruh ym don ei ei re, ngi shu bam tang ka ja suda. Khwan te don. Tang ba khwan beit te. Kynshew, kynshew, kynshew. Te la lang kan kata ka spah ka phew ka la lang da kaba shu kynshew. Namar balei, da kaba shu khwan. Shet don kito ki briew kiba ban ai kum ju don tang ka ban pan beit. Tang ban rben ka pla pisa la jong, ka mut biang beit ngan khwan beit na kiwei. U don uwei tymmen basan da kaba burom, ym ïathuh kyrteng. U shu khwan beit na kata kawei ka briew, ngan ym ïathuh kyrteng kata ka briew ruh. U shu khwan beit, te ha kata ka step te u shu wan barabor ha ïing jong kita ki briew. Namar kita ki briew ki dei ki briew kiba ju sngewtynnat bha ban leh kumno, ju sngewtynnat bha ban ai, aïu, ban ai pisa ïa kine ki briew jong U Blei. Te la ai pisa kan ïa u lok jong ka mynstep. Te da u la khreh leit u ong ai bai kali ïa nga. U ong uta u briew jong U Blei, u ong ai bai kali. Te ka ong nga don tang ine 50 tyngka namar ka dei ka por kaba la kham slem, dei 2006 kato ka por revival. Te ka mut, 50 tyngka la bun hi, la dei kum ka pyrthei mynta namar kato ka por ka bai kali ruh mut 10 tyngka imat. Da dei ba leit shaduh sha ïew, napoh Mawpat sha ïew, te ka mut dang dei tang 10 tyngka te, ka mut, 50 tyngka ruh la myntoi hi kan ïa to ka por. Te u la dep ai uta u lok jong ka mynstep 200 tyngka la dep ai u. Te hynrei u pat u pan u ong ai noh ïa nga kato kaba don hangto. Te u pan noh ïa kato kaba don ruh. Ta ruh ïa la dei la don te, la dap te ka bai kali la jong ban leit. Phai, La dep ai, hynrei ka ong kata ka briew, oh, ngam don pisa, nga don tang ine 50. Te ka ong, em, ai noh ïa nga katu ruh, ai. Ong pat, pynthied mobile ïa nga, pynthied ïa nga kata, kata. Shu demand beit. Shu kwah beit na kiwei te. Hynrei phi tip, phi dei ban don ïa nga, nga shait don ïa kane ka jait jinglong. Ba kat ba nga dang don hi ka pisa kti jong nga em, ka mut ngan ym pan kylliang. Nga la ju pan kylliang teng, tang ba lano nga pan, na para trai la jong nga pan kylliang. Nga pan kylliang na para trai la jong. Bad don ruh, teng kat lada ki briew, ha ka jinglong briew, i don hi iwei iba nga khlem pan re, tang ba i tip ïa nga ba nga sngew jynjar, i ai kylliang ïa nga, hynrei nga siew kyrkieh ïa kata. Marsien ïoh, nga trei bad miet, nga trei bad step. Marsien ïoh kata ka pisa nga ai noh hi wut wut bad nga khlem slem hi ba ngan bat ïa ka pisa jong ki, namar balei ngam kwah te ban bat ïa ka pisa jong ki briew. Phi tip U Blei u ïohi na bneng, lada ngi don ïa ka dohnud ne em, ka dohnud kaba ngim kwah te ban bat ïa ka pisa jong ki briew em, U Blei ruh u kyrkhu. Hynrei don te ki briew, ka pisa don ha pla tang ba bynnud te ban ai. Nga la lap ïa kata, don ka pisa ha pla tang ba um kwah re ban ai, kwah ban bat ïa ka pisa jong ki briew. Kam long kaba dei. Don ki briew kiba shu kwah palat, don ki briew kiba shu lalot palat, kata ka jinglalot. Nga ïathuhkhana ïa phi, ka don kawei ka jingïathuhkhana shaphang kane ka jinglalot spah em. Ki don kita ki arngut shilok. Kita ki arngut shilok em, ki ïa biang hi, tang kat ban ïa bam te ïa dap hi, ïa biang hi. Tang ba ha kawei ka sngi, uta u lok jong ka pat u leit khwai, kein leit khwai kumto, u shait leit tong dohkha kumto, u shait im da kaba leit die dohkha kumto. Te ha ka por ba u leit, ka don kata kawei ka dohkha ka shu lait im na u kbeit. Te ka ïoh rung ha ita i maw, kein ka sa kut noh ta ha maw, kein kam lait shuh hi ban rung shatai, te uta u kbeit ruh um lah ban rung shatai shapoh ban shim ïa ita i dohkha. Te ka lait im kein kata ka dohkha, da lait te une pat u ïohi, ong, re kane ka dohkha ka sa kut hangne, te u shim, u pyllait kein shata sha um, da u pyllait shata sha um, te shibit u la leit noh hi sha pdeng dohkha ban leit tong dohkha. Te ka mih kein kata ka dohkha, kata ka dohkha pat kam dei re kein ka dohkha, ka dei kata ka briew kaba ka long kum ki kynja puri mo kumto. Te ka mih kein kata ka briew, da ka mih kein, oh, ka mih kein kata ka dohkha, ka ong, hei nongtong dohkha, me te pleng me wan tong dohkha, te balei pat haba me la ïoh ban kem ïa nga, balei mem shu kem beit re ïa nga da kaba suk ba me pat me wan ban khwai shane? Te u ong, em, ka jinglong jong nga ka long ba haba nga ïohi ïano ïano ba don hapdeng ka jingjynjar, ka dei ka kamram jong nga ban pyllait im, te kaei kaba ngat ha ka jar ka jong nga, ïa kata hi nga pdiang ba ka dei ka jingai ka jong U Blei na ka bynta ba ngan pynïaid ïa ka jingim ka jong nga. Hynrei haba don mano mano ba ngat ha kano kano ka jingjynjar, ngan ym shim te ban long ka jingbam ïa nga. Te ka ong kata ka dohkha, oh, ka jinglong jong me te ka long kaba bha shisha. Te nga sngewtynnat ïa kata ba me don kum ïa kata ka dohnud. Te naduh mynta ka sngi mem donkam shuh ban wan tong dohkha. Te u ong, te kumno ngan ym wan tong dohkha haba ka jingim jong nga te nga hap ban shu, ngan im da kaba nga leit die ki dohkha kiba nga ïoh ban tong. Te ka ong, em, naduh mynta ka sngi mem donkam shuh ban tong dohkha, hynrei tang da utu u khwai jong me, men khwai beit tang kawei ka dohkha. Man la ka sngi men khwai tang na kawei ka dohkha bad men ïoh beit tang iwei i dohkha, tang ba men ïoh ka dohkha ksiar. Te hadien nangta pat te u la leit noh, ha kata ka sngi u khlem ïoh re, te u khlem ïathuh hi re ïa ka lok ka jong u shaphang kata, te u la leit noh hi sha ïing. Te kum la shai pat te u la aïu kein, u la leit khwai biang, da leit u ong, to ngan test tip ka long kaba dei ne kam long kaba dei, namar um don ïa kata ka jingngeit ba kata ka lah ban long, kumno un shu ïoh da kata ka dohkha ksiar. Te mar shen khwai ngat shisha kein da kata ka dohkha ksiar, ngat kata ka dohkha ksiar, ong, adi ngan leit nyngkong nyngkong ngan leit pyni ïa ka lok ka jong nga. La leit sha ïing la ong, ko kmie, ong, peit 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 peit, ong, balei peit, ong, balei jia aïu, ong, balei me wanrah da katu ka dohkha, nang mut ba dei ka dohkha ksiar kai kumto kein. Ong, em, kane ka dohkha ksiar shisha. Ong, kumno ka lah ban long kumne? Te u ïathuhkhana kein, ong, balei pat mem ïathuh ïa nga naduh mynnin, kat ïa ka lok ruh me nang buhrieh. Ong, em, namar ba nga ruh mynnin ngam pat shaniah, ngam pat ngeit re. Te kumno nga lah ban ïathuh ïa pha haba ngam don ka jingngeit, mynta haba nga lap te nga ïathuh. Te kumta man la ka sngi ki la ïoh kein ban tei ka building, ka ïing ka sem, la ïoh ban thied kali kumta kumta. Te kata ka lok pat ka la wan ïa kata ka mynsiem jong ka jinglalot kein. La kwah lalot te kata ka spah ka phew em. I la mutdur ni, balei kein une u lok jong nga u wanrah tang tang iwei i dohkha. Ka kham bha ïa ngi ba ngin ïa leit shong noh sha ki sor, sha ki sor kiba kham heh, kiba don ki briew kiba standard, ki don ki skul kiba best, ngin ïa buh skul ïa i khun jong nga shata. Te ngin ïa leh noh kumne, ngin ïa wan tong dohkha noh tang shisien shi bnai. Ngin ïa tong beit da ka jar kein ban ïoh shibun shibun. Te Uta u lok pat ong, balei pha pat kata ruh phim pat thiah? Ong, hu me te mem ju pyrkhat re, mem ju pyrkhat re ka lawei lajong. Pyrkhat lei ïa ba katne ngi biang ngi bit. Pha khuslai aïu ka kali, ngi don ka ïing ka sem, don kaba kwah ki nongtrei katne ngi don. Ong em me, ong pyrkhat jngai, ong ngin ïa leh kumta, ngin ïa wan tong dohkha noh tang shisien shi bnai, ngin ïa leit shong noh shapoh ka nongbah kaba heh, ngin ïa buh skul bha ïa u khun, ngin sa long ki briew spah ne briew spah tam. U ruh ha kata ka jingpynbeit jong ka lok u la ong, u la ong. To, tang ba u la klet pat ïa kaei kaba kato ka dohkha ka la ong. Da kynmaw tang kawei shi sngi phi dei ban ïoh. Te kaei kaba jia, u la leit tong da ka jar. Mar syn leit em. Te ka mih kata ka dohkha. Mih kata ka dohkha, ka khiah bha kata ka jar. Ngat kata hi ka dohkha da la ngat. Ka ong, ani, pleng me ruh me long uwei na kiba la lot rhah palat. Nga la dep maham ïa me, nga la dep ong ba wat nym kwah palat ïa kawei. Te hynrei me pat, me la sait lah ïa kata. Namar ka jingsait lah ka jong me, kaei kaei baroh kaba don ngan shim lut. Phi tip kato ka ïing baroh ka la dep pei lut, baroh kato ka spah ka phew, baroh kaba don ruh. Kham don ei ei shuh, da u leit sha ïing. Ta ka lok ka la ïam, ka ong kane baroh ka dei ka jinglalot ka jong nga. Une u lok ruh haba u la dep ïathuh ïa kata ka lok, hynrei u la shah pynngop ha ka lok ka jong u. Namar kata phi tip lada ngi kwah palat ne em ïa ka spah ka phew ne em, ka pynlong ïa ngi ba wat ïa kaba don ruh U Blei u shim noh na ngi. Namar kata ngi dei ban hun te kaei kaba U Blei u ai, ngim ju dei re ban rhah palat. Ngim ju dei re ban shu lalot palat, ban shu kwah palat. Ngi dei ban hun te kaei kaba U Blei u la ai. Nga shu ong ïa U Trai, da me ai ruh ngan ïaroh ïa me, da mem ai ruh ngan ïaroh ïa me. Ngim ju dei ruh ban mishni ki briew, haba ki briew ki don ka spah ka phew, ngim ju dei ba ngin sngew mishni ki briew. Lane ngim ju dei ruh ba ngin lalot. Kaei kaba U Blei u ai ha kti jong ngi, ngin pyndonkam ïa kata, ngin nang ruh ban pyndonkam. Haba ngi ïoh ïa ka spah ruh ngan ong ïa phi, haba phi ai jingai isynei sha ki briew, wat leh ak standard haba phi ai. Wat show off haba phi ai. Ai da ka jingkmen, ai da ka jingsngewtynnat, ai da ka jingsngewrit. Ym dei re namar phi don da phi ai ruh, phin leh ak standard, phin leh ak boss, namar ba nga ïoh ban ai, ngan control. Te kam long kaba dei ho, namar teng teng ki don ki briew kiba haba la ïoh ban ai, ki sdang ban control ïa ka jingim ka jong ki briew, kata ruh ka long kaba bakla. Haba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngin ym leh standard ba ngin ai ïa ki briew da kaba ngin control ïa ki, lane da kaba ngin leh boss ïa ki, hynrei U Blei u ai ka spah ïa ngi, te ngi haba ngi ai ngi dei ban sngewthuh ba kato ym dei hi re ba ai ma ngi, dei ba ai U Blei te u shu ai lyngba jong ngi. U Blei u shu buh te ha ka dohnud. U Blei u shu buh ha ka dohnud. Khie sa leit ïarap ita, khie sa leit ïarap ita, khie sa leit ita. Ïa nga shu long kumta. Wat hapdeng ka jingkyrduh ruh, haba U Blei u donkam ban phah shano shano, namar ka pyrthei mynta dei kaba kynriang, kaba mutlop, kaba wan ban shet kylla, phi tip, nga shu duwai ha U Blei. Ong to Trai, ka dei nga ban ai. Da U Blei u ong ai nga ai, U Blei u ong wat ai, ym ai re. Hynrei kumba nga ong ïa ka ja ka ban bam, te ngi hap kein ban ai haba ki thngan. Ngi hap ban ai haba ki thngan. Ngi dei ban thied. Kumba nga nga leh ïa lade, nga bam tyrkhong, bam beit malu mala, tang ba la ïoh ka ja la im la biang. Nga ruh haba nga, lada nga sngew donkam ba ngan ai kita kiba donkam ïa ka ja te ai kein. Leh aïu, hynrei ngim dei kein ba ngin leh bieit ha kata ka rukom ai ka jong ngi. Bad haba ngi ai ruh ngim dei kein ban ai da kaba sngewsarong, da kaba pynbna briew ba, oh, nga te nga la ai kata, nga la ai kata, nga la ai kata, hynrei ai ba ngin klet noh haba ngi ai ei ei ki briew ruh. Ngim ju dei re ba ngin pynpaw ba ngi la ai kata, ngi la ai kata. Namar kata ka mut phi la sngewthuh haba ong khwan ka mut don tang ba ym kwah te ban pynlut ka jong la jong, kwah kynshew beit. Hapoh ba dang ngi leit skul ma ngi em, don ngi don shi paralok kumto, i don ita iwei i paralok kynthei jong ngi, da i ïoh jingbam ïa lade i leit bam beit ha bari bari. Da la ïohi pat ba thied jingthied i, i wan ap beit ban bam na ngi. Te kam long kein kumto ruh, ki khynnah ki don ïa katu ka jait jinglong, hynrei nga ainguh ïa U Trai, ma nga bad i San ngi don doh shi dkhot ruh ngi ïa phiah lang mar shiteng. Da ngi don ka jhur kumto ruh, lait tang ba im treh re ban bam, nga bam lut ma nga. Te hynrei ïa kaba i bam hi, ka mut ngi ïa bam lang beit mar khyndiat. Da ngi ïa ïoh mar kawei, ngi ïa bam lang mar kawei, da ngi ïoh mar shiteng ruh, ngin ïa phiah lang mar shiteng, ngim ju ïa leh lalot namar balei, namar kam long kaba dei ba ngin shu ïa leh lalot. Phi tip ngan shu ïathuh biang sa kawei ka jingïathuh khana. Tang sngi la bun tang ka jingïathuh khana, tang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi sha, ka dei ka jingïalam jong U Blei ïa nga ba ngan ïathuh, te ngan ïathuh. Ki don kita ki lai ngut shi paralok kein. Ka don kita ki lai ngut shi paralok. Te ki ki ïa leit lang kein, ki ïa leit lang ban ïaid lynti ba ki kwah ban ïa leit shangkai sha jngai te hynrei ha kata ka jingleit lynti jong ki pat ka poi ka por ba la lut lut ka bam na ka pla ka jong ki. Ym don shuh ei ei ruh ban bam. Ki soh ki pai hangta ban bam ruh ym don shuh. Don sa tang khyndiat. Ha uta uwei don ka dud, ha uta uwei don ka shini, ha uta uwei don u khaw te u ong, oh, ngin ïa shet noh na katu ka jadud kein mo, kaba kiwei pat ki jaitbynriew ki ong ka khir. Te ong ni kane pat ka dei beit tang na bynta ban bam marwei briew. Te ym dei re ba ong ban lai ngut briew te ka mut ngin ym ïa kdang re te. Te leh kumno te ka bha ïa ngi ba ngin shu ïa, ngin ïa thiah. Te kat kiba phohsniew kaba best na kaba best tam ka jingphohsniew ngin ïoh bam noh ïa katu ka khir kein kaba la dep shet. Te ki la dep shet, ki la ïa thiah. Hynrei ha kata ka jingïathiah khlem don uwei ruh uba ïoh thiah. Ki ïa mutdur ïa ka jingphohsniew ban shu ïa thaw te ban shu thok. Bang phohsniew kumta, phohsniew kumta, phohsniew kumta. Te ki la ïathuh ïa la ka jong ka jong ka jingphohsniew. Te ki la ïa sngap te uta uwei pat u ong, oh, Mesia, te me la ïa phohsniew kumta. Te nga te ha kata ka jingphohsniew kaba nga la phohsniew ma nga. Te nga la phohsniew ba namar ba nga khlem bam jingbam re, te la wan kein uta u ksuid tang ba nga sngew kumba kam dei re ka jingphohsniew, ka dei kaba shisha. U la wan uta u ksuid, u ksuid jynjang, te phi tip u ksuid jynjang ba ngi shu ong mynshuwa myndai mynta ngi ong lada khlem bam ja u shu wan ban rah, namar balei ba sting. Pakra shu ong dei ban bam ja shuwa ban thiah. Namar ba ïoh u wan rah uto mo, uto u ksuid tynjang. Tynjang? Oh, tynjang, ngi shu ong jynjang mo. Tynjang ka mut dei ba ngim pat nang tharai ban kynnoh ki por mynshuwa mo, nga shu tip ha shaphang uta u ksuid. Te hana u la wan uta u ong, mynta ka sngi nga rah ïa me namar balei, namar ba me khlem bam ja. Te ta ka daw ngan rah noh ïa me. Te ong ani, ani, em, em, wat nym rah re nga. Ong men rah ïa nga te he, ong ngam pat kwah re ban leit na kane ka pyrthei ban leit bad me. Ong nga kwah ban shong ha kane ka pyrthei, ong em, balei pat me khlem bam ja, namar ba me khlem bam ja ta ka daw ngan rah ïa me. Te ma u la ïohi kata ka dud hana ba la dep shet te. Ta ka dud ba ta ka ja u la bam kein hana, nga la bam, la ïathuh khan ha kein te ki paralok, nga la bam kein. Ong te ma u la ong ïa nga kumno, u la ong ïa nga mynta ngam treh shuh re ban rah ïa me namar ba me la dep bam ja. Te da shu pat ki la ïa, aïu kein ki la ïa kren kumta, ong ni da sngap ïa kata ka jingïathuh khana te imat kham best hi jong uto uba nyngkong ong. Te hamar kata ka por pat te u ong shuh shuh leit peit noh, te pat leit peit ym don shuh re kein. Ym don shuh re, ta ka ja u la bam uta te. Uba shu ak kumta u la bam kata ka por kaba u phohsniew kein u la bam shisha noh te. Te ani kumno me la bam ong. Oh, te nga te shisha em haba nga nang mut ba phohsniew te mo ong ban leit bam ta u ksuid te u la bam, la bam marwei. Ma la ïa, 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 ïa em. Hamar ba dang ïa em u wan u sing u bam uta ba la dep bam ïa ta ka ja kein. Te ka jinghikai ka long ba ka mut ym long kein ban leh lalot marwei, leh lalot em ka wan te ka jingjot te dei ban ïa sam lang kein. Ym ju dei te ban khapnap, namar da khapnap palat em te ka mut kam ju bha kein, te namar ba u bam marwei, uto u sing ruh u mih, uto long kum, long kumta kein, U Blei ruh u pynmih te ïa ka jingbitar ïano re ïano lada ngi leh pop ne em. Te ka mut ka pap te, kato, uto u sing u dei ka pap jong u kein. Kaba wan ban pynïap ïa u namar balei. Um sngewsynei te ban pyrkhat ban ong ni kine ki ïathngan to la ïoh mar shisha mo ruh leh aïu. Namar nga ba i san tang shi dkhot i dor ngi ïa phiah te. Te ka mut shi bol itu i ja ruh da ïoh tang mar lai sha mo ruh. Ma ïa dep shu da ïap ruh ma da ïap lang. Da ïa im ruh ma da im lang. Te hynrei u pat u la bam marwei. Te uto u sing u la wan u la pynïap. Namar kata ka jinglalot kan sa pynïap ïa nga bad ïa phi. Te ngin ïa pynkut mynta Proverb 20 dkhot ba 21. Ïa ka jingïoh kynti lah ban ïoh kyrkieh ha kaba sdang, hynrei ïa kaba kut kan ym long ka jingkyrkhu. Te ïa ka jingïoh kynti lada phi ai kyrkieh ne em ïa ki khun ki kti ki jong phi, lane ki khun ruh ki kwah jubor, ka mut ïoh te ïoh kein, hynrei kaba kut kan ym long jingkyrkhu namar balei. Lada ki khun ki dang khynnah palat phin ai ka nongmei nongpa, kin ym nang ban pyntreikam ïa kato. Hynrei kin pynlehnoh ei, kin pynlut phut, kin pynlut ksan. Kata ka dei ka jingshisha nga la dep ïohi. Ïa kata, ïa pynsyrwa bad ki lok ki jor. Sngewkhan ba don pisa, khilai lut ïa ki lok ki jor baroh khoit. Namar balei kim pat sngewthuh ïa ka dor jong ka pisa, namar balei ki khlem trei te. Namar Tang lada phi la trei phi la pynmih ïa ka umsyep, phi sngewthuh te haba phi kynshew ïa katu ka pisa, katno ka slem te ban lang. Ka slem bha ban lang, teng teng ki briew ban ïoh tei ïing tei sem ki da pynlang da ki phew snem ruh ki briew. To kiba donkam sorkar te ki shu shim da ka loan shu ot man la u bnai, la ïoh ïing ïoh sem, hynrei ban kum ma ngi lei ba shu ïa kamai kyndoi jakpoh te yn ïoh shaei keiñ. Shu ong ba dei ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi shakri ïa U Blei, da la mon U Blei ban pynhap na bneng u la shu pynhap, la ka pynhap, la long beit kum ka kambah beit, ka la dei beit ka kambah hi kaba U Blei u ai, hynrei ban ong da ita i bor la jong lei te ngi la hi. Te ngin ym lah. Te lada phi la kham heh, ka rta ka jong phi, ki khun jong phi ki la kham heh. Ynda phi la ïoh ban hikai bha ïa ki, ban pyni bha ïa ki, ban pynsngewthuh ïa ki ïa ka dor jong ka pisa ka long haduh katno, kin sngewthuh keiñ ha kaba kut ka wanrah keiñ ïa ka jingkyrkhu, la nang pynroi keiñ ïa kata ka spah kaba la don lypa na kaba ki kmie ki kpa ki la buh. Hynrei ïa ka nongmei nongpa phin ai haba ki khun kim pat dei ka por, namar ki don teng teng ki briew ki la ai namar balei, ba ki khun ki demand palat, namar ba demand palat ki ai, bad haba ki ai ki lilam, bad haba ki lilam ka mut kaba khatduh ka long pynban ka jingkyrduh, ka long ka jingkyrduh. Te namar kata kam dei keiñ ïa ngi ba ngin long kumta. Namar kata kynmaw bha ïa kane kawei, ngi dei ban sngewthuh haba ngi ai ka spah ka phew ïa ki khun, ai haba la biang ka por. Bad kynmaw ba ka spah kaba phi shu khwan kan pynjot ïa phi ha kawei ka sngi. Ka jinglalot palat, ka jingkwah rhah marwei marwei. Kito baroh khoit ki long ki bym myntoi. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kaei kaba la ïoh ban hikai ha kane ka janmiet. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ngin leit lang ka jingduwai.